ngadei ke briu ke ba kat kum ke keteng ke jonga ke banga keteng ikong pher aba pher ki jing long ki jonga ki ba ngawan hang ni bangan sambat phi ki jing shempang ki jonga ki ba dakata jing shempang jonga ngasngo kumba ngawan hakan kan san ban pen pet ki khmat ki jong phi ban yo sngo ya ki skor ki jong phi ki ba kelut bat bangin pendap pensyut kita kejabian kijong piru hakaba nidei kita kibrio kiba onya sam bat pi ya kita ki baro bat kata ka jing pher ka jonga kadai ka banga wan hang ni kerpang hakan ni ka video bangan ai burom ningkong ya kita ki seng HNLC kita kidai ki banga jukran ben ngaju syap tiang ngaju sngo du men siem Henry daka jing tiang jongaya kita ngajuat alakran ki babun ba ki jing ya kendu ya kilok ki jor ki banga ju ong ya ki kita kiseng le ano aru ki de ki batri na banta ka babaha tikila lengo yang ki ong kum no pila ban ong kum ta ki ong tang ma phi be ro ayo to le ano nga ngaju pen shai bhang ong kita kiseng le ano ki de ki ba kit ya ka khia ka shon jong ka jela bat nang tapan ka banga juwan balai kita ki le ano ki kelalong ki le ano namar ba kadai ba ka jela jongi kadai ka badap takaram nadu bengilayo ya ka jela bat nang ta kita kiseng HNLC kisami syakmat kistas penlong kitu ki ban ki bana ki Republic Day ki Independence Day ki ong ba ka jela jongi kampat light luit tika dei kata kamat ka ba ngalawan hakini kiransan ban pensyai ya kita kijing keren jong kita ki samla ki bala ki shirham ki bala sha shitom ha kata ka rukum im ke rukum let ke rukum wan jong ki ke ba kila trai borba la bon bon snem mat ka dei kata kamat ka bangala syai kedar yang bangala yo i ya kata ka jing tho ha kata ka por ka bangadang wan na ka we ka training jong ka sarkar ka bangala yo i bala tho ba kajela Meghalaya kan sayo ya kajela ka bapura tat onda kala dep siu ya ka Hydel project jong ka umyam kata kadai ha katu ka por ka banga ya katu ka jingkran hang tai hamadan malki kata kadai ka banga smu kendit hi ngadang yo i kita kijing tok bala batai ba ya uput usam on sa ai tat onda la dep siu ya kata karam jong ka Hydel project lania on saya penbet da uput usam uba praspa parapusan kilometers haki kaput jong ka Meghalaya bat ka Assam kata kadai ubanai baar jong mentau snem bat kensan kila jalut kita kijing thoa kiba ngam yo isu ya kita kijing thoa dia bat kata pat kadai ka bala pensyaya ngaba na du ijing long khalung jong aru ngalatip ya syapang kata bat Henry ngam shim la yo ya ka jing tho ngala i ta ka jing tho tang menta ka snem hi te nang ta pan bat ka banga kwa ban ai khublei pat ya ka sarkar ro ka bala la banon ra ya ka ta ka jing suk ha ka ri ka jongi ha ka ba ka jukhat ya selok syakami jongka ya kita ki HNLC na ya kinu kita ki seng ki kan huan ki bajua ki ba kan wan ra ya ka jing suk kata ka dela da kata sarkar ka babat ya ka bosan syar ka bakhat ya ka jingsuk di hatu yim dei bangin ai ka burum di bat kata ka dei ka bangin layo i ba ka dei ka tang ka ni ka sarkar ka balala ban penjam nut bat banwan ra sya kata ka jinga sutu jingmut bat kita kiseng ki ba pher ki bangin layo i menta kisni ba kiseng bahalang bun ki balanang ja namar ba ka dei ka ni ka sarkar kabala la bantem ya kita kiting bat kadai katapat kaba kane ka sarkar kaba tang syo i badan kinu kita ki jingki leng a pisa jang ki samla ka sarkar ka
kam the asu pilayo iya kini kisngi ba I Deputy Chief Minister iba asnia wahalang ru ila koloi bandai penbet bat ka sarkar Assam. At kita kiba ngakwa bangan pensyayan kinu ki taki bor sarkar ne ki bor jong ki kenhun kinu ru ki bor yang persyaru ki haba ki trai shit ham ya kanung kam ngide banda ai jing ya ro di kat kum ka ba iba adan iba empat kot ha ka bor iba juan ra tang ya kading teliu pa ba ru nga ai ka jing ya ro di kata ka de ka ba ngide ban yo I tang ya ka ba ba ngin keren ha kini kiren san tang ya ki ba ba bat ha ki komen ru nga kami lenti bangan I tang ki komen ki ba ba ki ba kwa ban komen da ki tin sniu pa de ki la ban komen yanu lat no yang ana marba ngam sim wan hang ni ban keren ka wei ker tin sniu ru nampat jukran kanu ka kitin sniu na benta jong no bat nga kerpat ifi ki pat ba katu kading komen jong phi ru kala yai ai men sim yang bangan yai la ban pen bet ifi ba pen keren tang ba ba nan ra kanu kata ka burum ya ka jilla ka jongi bat hang ni pat menta ngakwa bangan ai khublei kerpang ya kini ki KSU ki badang yai trai hadu menta bat ki badang yai khi ban le syong kalan mongor hang tai hau kyang nong ba ha ka tukas ka mot jong kyang nong ba bat kadai kata ka ba ngakwa ban penkut no apat hang ni ba baro ki thma ki lakut namar bakane ka sarkar kalong ka balala bakan khot ya selok ya baro bat kham tam bat kani ka bangan ai burum pat kadai ka banga ai burum ningkong ya kita kisamla jong ka Assam ki balap pensange no ya kini kitma hapreng jong ka jela ka jongi pat ka jela Assam ha ka ba kini ki Tourist Taxi Association jong ka Assam hi kila penkut no ya kata ka interstate commercial service ka ba kila yo jimentoi de ki bun snem ha ka ni ka jela ka jongi bat menta kila penkut hi no bat ba kini ki Tourist Taxi Association jongi ru kila koloi ban penkut no kata khanang ba ngin la bangin ya ba yo lala ka jak po halala ki jela manum dan kanu ki thma hapreng jongi kita ki jela ki ba macam namar ba ngitip ba ngitipan I yala ki para majan mat mentahi kala poisha ka bakut jong baro kini ki thma ha ka jela ka jongi bat ba ni ai burum ya kita kisamla ki bala trai shit hem na ka bentaban pensngo yak sarkar ru bakan yai trai borba ban kentiu ya ka jela ka jongi mat menta bangilakut ki thma ngin nang yo I kerhai ba ka sarkar kan le shibun ki na ka benta ka ding chongsuk chongsan na ka benta ka roi kapar ha ka jela jongi paro ka wei ka ble shibun